yo ya kapan pensyai khamha shu na kapan ta kenika election kapan sa kawan te hoi kumbanga omna ba bunsin ni sayu I tang haki YouTube mo haki social media ten rai kenika por ngin sayo ya kapan yo sngo mar khaman ya ka ai ka ba mai don ya kapan pensyai halor jungi te ne por ngin kono isndon iba in Hello. I secretary jangan ke senang ini Ibrahim yang bantawat penyaji ke jengalang. I saudar Ibrahim ringkat bagi yang kapor. Ya ka komiti juga senang ini KAWEI ke bala ailat bat pedang so bahai ini. Bagi balik keluar rupanya dan ringkat ban pensengan ini kom ke parti. Iba Wilston Sosang ublong u Nangalam baga parti kala ibit ban pet ya kanong Stone constituency como organizing secretary ba Paul Soplet iblong organizing secretary juga parti ibit pet ya Mautharation constituency ba Robert Walang organizing secretary ibit pet ya Rambrai constituency ida nang niru iba marbut har wene ki nongalam samla obaga jai beriu ke ito iba ket porsim nongalam jigi samla nang tena nongkrem constituency ba David Umui ba Nathaniel Mauri ki samla na po Nongthmai constituency Basram ba idon rekat bengeng ni ba Klanbor Kharbani wene ki samla noilam jingi na po Kanong Stone constituency nang ta ba upcoming lingdo nonglaj ubre u president jongka Jirang circle noilam jingi nang thena po Jirang constituency lambat kiwei par kibawan bani sunran lamingi hagni kapor kibangan namla ban jer kerteng lesi samla pen scam nyu ta tunju bidon rekat bani par kham tame yabi ki pajpa nong song snong jongni ki snong kibrang saudong yagani ki snong umli kibangyong ko ki pajpa bi nagalyang ka chunga nganumla krem dai ngo yu play ubala don ringkat yaga chingim ka chunga shimet bat jongi kom ginong lam joga parti ubla daw ubla ker ubla ri ubla sumar bla aingi kemet ka phat ka bakot ka bakhya bangina ban lek kelengri bani kundo bani shem yala ki jongi parado ki parasnam ki be ki jonga ki parakher ki paramer bangini obani slok bangini obani ai jingot bangini obani kudonti komno bangin yahat kum ka jatmen riu nangni shafmat haga jingi identity ka jingi kum ginongalam jong ka parti ngiyo I ya gamen sim ka bakhya ka jong ki patba ngiyo I bu patba udap daga jing linga u patba u dukha gamen sim u khuslai u ardatin habo pet ya ga jinglong jingman jogari barka jai reji shanungin ya nangni shakmat kata kalong ka jing perkhat ka bakhya ka jing kadum ya ga jingmut ka jing perkhat jo patba tikum ki nangalam ki badan ye ka jingkit kli ngemla ban shu set kulut ye lagi skor abang ye snow ye ka jing od ka jing nam jigi paiba ngemla ban shu khabrip ye lagi khmat ban le bami ye bangi ke ki bam yai bek ki bam yai renti kom tang le lum ngelai gundo ngelai slok ngelai thir ngelai tai ngelai wat ya ka lat kalenti ka bangin trua show paiba kumnu bangila ban lau ya kata ka jingkit ka bakhya kumnu bangila ban weng ya kata ka jingkadum naga jimut ka jebkhat jo paiba ngela shong tang shisin tang dagi sngi tang dagi bnai handrai la palat snem ngela purut por bani thir bani tai bat ngiyo I tang KAWEI ka lenti ka bangila ban lech show paiba I tang KAWEI ka lenti ka bangila ban lech show paiba banong ko ki paiba bi laringi kwa shisha bagan sting kita ke jimut ke jiprat ke jingi laringi kwa shisha ban wengi ke jing kadum ka ba kadum mi ke lintia ke jingi dengi kwa ban lait nagata ke jing smu ardatin juga jingim ka don tang KAWEI ke lenti bagata ka de ka sinshar ka khadar ka ba khoj lemdangi yo ye ka sinshar ka khadar ka ba khoj ngenamla ban wengi ke jingi bat kandang kam wan ban ka jingja lani ka jinglong jingman kaban kham sosat kaban iping le se le ngi pet kum ki patpa ya katai kala shai kala shisni
dai halor ka taka nungrim bangila rai kut rai rangba bangin sengno yagani ka party ka bathmai ka bangila ai kerteng ka voice of the people party balei ai kerteng ya ka voice of the people party kadega kintin paring laringi penkala shaka kintin khasi kamot kasur ka jung upat ba namar ngi tip pakata ga sur ka jung upat ba ka ba kwa ya ka ka ba ka ba kwa ya ka ba shngan ka ba kwa ya ka jingim ka ba kala nagani ka jinglong ka ba mata shaka ka jinglong ka ba naga jinglong ka ba du jingkermen shaka jingkermen naga bam shong suk shong shngan shaka jing shngan jongolong briu man briu Dain martangila rai bangin sengno yaga taga party ka bangin ai ka teng ka voice of the people party kanang bangila ban pinya sno bat kata ka jing ka thong ka bangi don kum ki nongelam banwan ra yaga taga jingkala hagani ka ri ka be ide ka jingi hoj hadin bangi seng yaga ni ka party kila don ki jingken tho naga dang naga mon bana ki wei pat ki seng san perthai ki be o ba arden de ure ubriu uba kwa bo Kariga seng kala sumi kumbami utit haga porliur. Namar bala jan election. Bomla ban pinide yenu tada useng no daga seng lajong. Bat kanum poi shunu. Rego ki patba nadu ka ski bangla sang ban mi shakmat ban shakri kam patba. Mentala laipusan tali ki snem kila yat nadu bangla ay ga por ban shakri ga jatri. Nadu bangadang samlalut hadu bangda samla rangba bat mentang la rung shiga jinglong rangba haga jingya genti kumu breu nam jidon kata ka jing perhat bangan sengno ya kata ka seng lani ngam deu breu banong bangam la bani dei banu ndrei ngam la bani dei bat kai ka bam shisha ngam la bani dei bat kai ka ba thok ka ba shukor ngam la bani dei kai ka ba kenriang ngam la Namal ba kan donut ka jinga ka thobet bangin shakri yaki pat ba ban ai ka jing shingan man pen khlan ye ka jat ban riu dei nama ka tangila seng yaki ka party wala ringila shakno bangi dei ka seng tit ringila pin shisha hakma rupat ba baga voice of the people party kam dei ka seng tit kam long kum kita giwi ki seng hot laban snow ardatin ka baningkong tip kaniru kanong kumno namar ki tonti ki seng ki bala mi ki por ki baman shakila pun kita ki seng ritmo ki bala jano de hok upat ba on ardatin dan rei minta upat ba ulai ishai upat ba ulai yo ishai ngatrai ke bhabi yang kham seni pi wanum yang sesurok namar bagaya ka kali saliamo yo don man ke kham turno kham seni shman upat ba minta ulai yo ishai baga ei ki bangi kren Baga ay ke bagi kren haga por bagi seng ya ka party ngila lek bani thu ya ka jat benriu ba pek ngila seng ya ka party kum ngila wan bani thu ya pi haga ni ka por ka bamata ngila seng ya ka party kam dei ka party ka bangin shu khun tang ya ka election hangi kalong tang sisin sansnem Mereka yang hasenda jo patba ngin train nam tak jat benriu ngin yang nam tak jat benriu ngin train nam tak ri ngin yang nam tak ri mat ngila lekru show pat ba haringkat kimat jingkular baladu pat ba u ailat yangi kini kilong kimat jingkular kibangi ngin yakun ban penurlong nam ta kapit kabyang jong ki longdin kimandin ke jingi bat KAWEI ni jingkular kalong baladu pat ba u ailat yangi ngin wanra bangi laring yolat banton hagapor ngin wanra no ya kata jingpin kala hagata ka bhathungkam lani ka reservation policy Kiwi ki sengru lajan paro ki seng san perthei ki kular kum tayo patba ki ong balade ngiwan agapor ngen pen kala ya kan reservation policy ndrain dala debt collection ke baca ngasukwa ban pen kemau nomar ka jingong brio ngiklet ngasukwa ban pen kemau ke baca din collection o kita ki seng kyong ni mlong phi ban kren yo ka khitma jat pen rio pen ban apreng jungi bo garo balai kan ki kata katma apreng jungi bo garo bangi tawai ka hak Iklem dawa, iklem kwan ni kajongki. Mental yasi sordar jangan ni kesenong umli. Kalau abang bang ni kesenong umli kadon sibun kitong di kentot. Mat ke sorkar kapun, yau sordar jangan kesenong umli. Mat kong ke sorkar kalamang san kulur banai kesenong kajongki. Natrai ada udah sordar bobet.
Ubah agar kam terekam unkot meeting, unkot kita kirang badong, banyak tu haki bapet minta ke sorkar kalau orang bagian ai jingrap sanklur yang ikum kesnong. Tong ini mang, ini pihak yang ini ke sanklur syakitong katkum ke jingdon jongki longi kilong sem. Kilaban dan kilongi kidong kibadan tang sampuing. Kilaban dan kidong kibadan tang sispa ying. Kilaban dan kidong kibadan sispa laipo ying. Kilaban dan kidong kibadan arspa ying. Ngemla banya sam markat jo. Nyapan sam katkum ke jingdon jikitagi nong song snong hagi tagi dong. Kata kalong kelinti ke bebek. Kata kalong kelinti ke bekuat. Kebamdan jingno siliang. Niru nilarai bagi deban pentemai yakni kabhatung kam. Ondaladap collection kita kiseng kiong mlong kidan parigong ongi job tang khatwe ngotte wemli pipin job ingi tang khatwe ngotte pai ba ngin le kumno dan ni ki ba kham kran tammo de kata ki upai ba kwai de bu kwate balai kan kum ni ngite ngila ong yo pai ba bangi ne khun nama tang la rai kum ka party ngong em laringi don tang sangot laringi don tang marwei ni don tang armut ru ya ka ai ka bangila kren ngila clay show pai ba kum ka juban lak ngidei ban pendep ngila ra ikani ka mat apo assembly ngila kren apo assembly ngila tai henry pe chief minister ulak kentaj wong ngimtre ban kren ikani dapi kwa khile chiga yin kashari kum ki amali ki ba shempang ngitip bala thau yiki an apo assembly kade ka sarkar ka bathau policy kamde ki yin kashari namar tang yong nyemle chiga yin kashari ngene ki lala pimtre ban Sngap yingi apo assembly kum bangila kulari upai ba laringi don tang kendiat laringi don shibun laringi job hapo assembly ngin mi syap surok ngin pan ga jingker syano upai ba ngene ki ban ngila le ngila ki ngila pan ga jingker syano upai ba ulah tut deki lak setish po additional secretary ngila penong ga jing syatngan kamde ga besuk ban syatngan arspa arpoi kenta ko ki pai ba be lara kata ga jingkot jingmut nam tagi kun samla kamno ga scam ga klan ba kata ga jing snowlam ga jingi iki kun samla ki wat kamot jam kamlong chisha kata ga bhot ga ko ki pai ba den ma kata ngila pendap bat den ma kata ka taugen bagat sarkar ka haban pendam ya kata ka jingi pai ba balai lam da seng BPP bat bagla kular balada depan tau ya kata expert committee ban peknya kumno ban penkala thamai ya kata reception policy hagini ki khindiat sni hadin balalai tu ka kampulet kumal lai hajar teliki post o don ki ba phoninga ki samla don ki ba pha message kong ai ba kumno ye yo markat jo si mangi bagi garo ngong la dan daily bangi ki mangi ke BPP tang markat jo ngin mi osu menta jayo snem arfoi token mau jayo snem arfuar token mau habalai ki kam kumno kalong kyong kade fi ba ngong naga ta dang yong don kam ban penkala deban bha kat kum ke jingdon pat habangi kambun pat mangi ngi don ka hok ban tawa badai ban ai kambun yangi ko ki pai babi kata ka dei ka voice of the people part ni kren ni ga jinge apo assembly but ka diga ta ga penong yu pai ba bon pai kmat sengi ki sengi ka seng BPP wala dingi dan tang sangot ki emli ndre yu pai ba ula i bingila persang sisa KAWEI hadin KAWEI ke sinsong dorbar ngimle tia apo ying dorbar ni yang ni kli cingkli ni tawa yau pat ba OPE ya kata menengani ngi mi surok biang hadu bagi MLA jingi kala sya patrong sya penibor ki pulit habangi ki ya ke jingweng joga sarkar ya ki tuki ofsar por ba ki ya ka lokka yukta ka kata kabala thung ban tokit iki kam bamsap ki pat ba bi namar ta kle iken ba kani ke sengkam dei ta sengtit kam dei kabala shipin mi mdai nomor bu arden ni shukwa pet seng em nomor bang ngamyo jaka haga UDP ngamyo jaka haga HSPDP ban ong batong in penkot ya ka politics dai nomor kata da ku ki pai ba ngila mi bangila seng ya ka party nganum jin la mi naga UDP nganum jin la mi naga HSPDP la kila Sngap ya ka ai ka bang angot nam takari baga jamriu haga por ka bati uranium ngadon naga UDP ngong belingin pediang yang kata ke pre-development kiong em kan ikam don yang sok baga jingti ngong kumnungin ken bi yu pai ba lada kadan ke pre-selection kadan ke selection mla banong bakanum don ke selection habang pre-development kamut ki jing penroi ki jing penpar ya katu ke jaka swabanti kumnu fin pen bi yu pai ngamla ban pediang bun ke bangai tengko mdei namar ke jing mentoi nga shimet kai ke baca menengani hausnem arjar khatra
Ngalalit ciki snong keleng-keleng kong presiden juga HSPDP. Ngong ku ki pai ba mentangi lai te lok bat ka seng UDP. Bangin wan rano ya sarkar ka pamdan kongres ka pamdan BJP bagi seng trairi gin sin sharno. Hadin election sniu bok ngarem. Nringi la yo ya kalat man sin shar tang di seng rilum. Krem ka BJP tangka seng rulung ngelayo bat layo ladu naga seng UDP banyalam ndre kintre kini kilong ka tau men pinshit yu pai ba ban isi igi tagi garu pinshit yu pai ba ban ngi kwa ndre on ngelayo ki i ya kata ka jingket kli o ki pai ba bi nganum la ban ya pen ba kan nongrim ga junga ong nga ba pet seng nele ndre ngampat kan ria ya kan nongrim nadu bangami syahmat den ma kata ki pai ba suki menta ki yo i aba ki pinshong nongrim ye kita ki life santli ki snem ngampat syukur ga chat menriu den ma kata ngut banong bangam dan kamban tuai swabangan yap bangala thok ya ga chat menriu oh kini ki wei ki persang ban pentau tin ki ong bo parden bo sngo hok hanau unut ban ong bo umdon kam shu ban tuai sho bun yap na ong ngam dan kam ban tuai swa bangan yap bangala thok ya ga chat menriu naman ngam pat thok ngalaban tuai ban ya sai bo blei ya kita ki jing tlot ki jing duna ke junga ko mu briu ndre ngam don kam ban panma bangala thok ya ga chat menriu naman ngam pat thok ko ki pai babi nganum slur ban ong kumta ladang laju syukur ya gajak menriu ladang la top ya gajak menriu ko ki pai babi nomor tangi sengi gini ka parti ka panggil ai ka tenga voice of the people party ni bu iki nongrim ki baklan ka nongrim ka ban kong kare ka sinshar ka kharar ka bkhoi bangin num ai chaka ya ka pamsap ha ka voice of the people party ni num ai chaka ya ka pamsap ha ya ka jingle shiliang khamar ha ka voice of the people party kanum dan jing bishar bam ha ka voice of the people party kanum dan jing punya per pada unong kendong wo unong sor kanum dan de jing punya per pada wo dok wo beruspa kanum dan de jing punya per pada wo klain wo botlot ha pada wo start wo boduna jing start ngien a ga jing sinshar ka berhenti ya balok kinong song kata ga diga clean politics ko ki pai ba kata ga diga nongrim play ka bo play ukwa ya ga sinshar ka khadar bagalong denmark ka tarang ila bu ya ga nongrim ka baningkong ya ga ni ka party ka mela seng ka sinshar ka khadar ka bkhoi ka ba arpat ka nongrim kalong ban scam ya ke jinglong try ya kan ka kendo ka shap kani gedi ka rikinti ka jingi ka rikinti ka bau play ula ai yangi kong ka chat menriu khasi ki wei ki chat menriu ki don ya la ka jong ki rikinti ki naga ki don ya kan la ka jong ka rikinti bala tip kong ka nagaland ki mizo ki don ya la ka jong ka rikinti bala tip kong ka mizoram ki manipuri ki don ya la ka jong ka rikinti bala tip kong ka manipur ki assamese ki don ya la ka jong ka rikinti bala tip kong ka assam ki bihari ki don yala ka jongari ke ti bla tip kong ka bihar ki punjabi ki don yala ka jongari ke ti bla tip kong ka punjab ki nepali ki don yala ka jongari ke ti bla tip kong ka nepal man la ka chadri ki don yala ka rin ti bo play ula bu be bu rin ti ula bu la ki put ki samangin shong mar ta ka ri kin ti ka jing ni don ka man pen sem ka ta ka jing long try piang ni pia don tang para ma pia ni pim snow tu tan hadu kan no ta ka jinglong try kalong ka badon kam bangin pen scam let halang pi pin snow tu kum no ki priu ki ardatin ya ka jinglong try lanu ngin la ban pintikna bangilong try si samangi ya ka khndo ka sam namar ka jing kentur juk asam let she khanduli ki priu ki ardatin manu bala ban mudur ba ki priu ki shong khanduli kin ardatin ya ka jinglong try namar ka ni asam ka tur shi ka tur ka sarkar MDE tu ka thak yagi assembly kong bagladon ke jing shong sup hakani hagi jaga kapur na wan hagi ni sngi ki khindia sngi shatai o na kli kumno mo menta kalas jinglong jingman chini kalong kumno pilai shong sup ki ong ki pai ba shadung in shong sup ba arden haba tamangin rap ru ngi myo shu ban late rap kabamut ka sup ka sarkar MD bagi beri jingi ki myo rap shu ko ki pai ba bi ni ton kam nomor kata ban pintikna bagani ga ri ka jingi kam nei tangi ka khndo ka shap ki jingir khu ki ba blai lo kar khu ki ding ki sit kilom giwa kimar po khndo utoyong umau shun umau siap kani gidi ke jingkir khu ko boble khu bangini im bangini kamai ngini kaji ngini pendap ye ga ying gasem ko ki pai ba be junga namar kata ngi don kam ban snotho ki wan ki briu na America ki wan ki briu na po Singapore ki wan ki briu na Israel ki wan ki briu na po Japan habe ki pet ye ga ri ga jingi ki pet yabi Henry kilingo bagi nong song snong ki try muluk ki try cakap hidup. Kiong la ringi yo mangi kumi kini gari anum dan ri pertai kapalaban tam ini.
Kari Israel kadi kari ka bakamrit ya ka jela Meghalaya. Bat prapau na ka sispa jong ka kendo ka siap kadi ka risiap. Kabamut pisu tu bong risiap mlong bantung bantep mo. Hendai kari Israel ka hikai kiri jong perthai kum nu bikin grab. Nang ta kari Israel ka dana senda harut jong ka duriau. Ya kanik duriau ka ktang ka bamlong bandi ki pen kalalong ka di. Hendai hadin san puat li kisnam kat ni ublay lo kerku ki telong ki wa ki babun ki bangilong ki balong ki bam ki di mentah kila kalalong ki bi mlong syu bandi mlong syu ban bam kawa kra pi kawa shirpi nang talek stay kawa lukha kawa suai ka badan stay gentils ki priu sikte ki than ki haban thirum manu ki bala he karta hangni ki baju mudur bat kiba pos new bangin hapan tet bagi ni singi kiba menta yo ban shudi ai kum to em hapan tet kaba ma kalong la da ngim long kiba yo I jingai balan ngim yo I ginongalam kiba dan ni ka jingit kli kan sapoi ka por bawa di kal air bangin ring men sim ngin hapan tet ki tendong air ko ki pai ba ka don ka jingma ka bakraw jayu ya kisnong borni hat la ai jaka ban bu kita ki karkhana ba un yo jimun to utrasnong bakan pendrus pa ya ke jela ndre jayu kala kalalong pun ban gasnong ba jakhlia tam hagari India ka ba penmi kal air ka ba mnong madring mensim ka ba kta I ginong snong lar giring mensim kan kta I ki tor ba I ki benta ki ba shapo ko ki pat ba bait ka kalalong pun ban ga jingtem namar ka ta daw ni mi ni bu ya kita ki nongrim ke jingi bat ni don ya kata ke jingai I ko ban penimpat ban penhapat ban penkelatur ya ke chat menreu ke jingi kani ke jing perta ke jingi kan long lenai lari ki pat ba kim a ya ke ketiga mon kim a ya ke ketiga dia kan long go bread I ki maulana hikmat kisnian ko ki pat ba dei namar kata dawngi wan haga bakum gani I ko ban ya tho ya pi I ko ban ya lam linti ya pi I ko ban kedau linti ya pi Kenang bapin slutu kumnu bangini dan benta. Habangi pet iki pat ba bonsin. Ngi I bagi pat ba ki don kata hukum perhat. Kim tip kilong ki A. Ki pat ba kim tip kilong ki A. Ki pat ba ki snow bagi telot. Ki pat ba ki snow bagi don bor. Ki pat ba ki snow bagi melali A. Kata ka don ka jing perhat hau pat ba ngi klet. Bangi don ya ka benta ka bakraw. O ki pat ba kenal. Nadu mentah kesini, pen kenal ba pidi bentip, bangi im hagari sensyar pat ba. Kamut ayu habang ong kari sensyar pat ba, kari kebau pat ba sensyar. Oh pila bano kuno sensyar pat ba. Dayu pat ba ubatung saudar senong, dayu pat ba ubatung MDC, dayu pat ba ubatung MLA, dayu pat ba ubatung MP. Wayu niu MP, wayu niu MLA, wayu niu MDC. Wayu niu saudar senong kidai ki syakri jong upat ba latung ye ki da upat ba bakin syakri bakin pendat ya ka ai ka rai ka ba upat ba ula rai la kalong ka dor bar senong la rai ban don gini ki kendon u saudar senong urang ba senong ude unong penpet ban pen dap ya kita ki rai ki ba upat ba umla man rai marwi shimet lada ule start marwe ka rai simet fai ba ngomenu ba hukum mi ko tu menu ingi rai mi pai ba kata ka di ke sensyar pai ba ko ki pai ba be hato hitip nem ba kata ka di ke bor ka jongpi ngala banai nuksa ni haga snong jongpi la bandon ki nongrap ki baju im da garap hendrai ka banang ya kiski karta ka lanang ya mla syu ban rap don bor syu ban rap wat nong belano Wat nong bela, baun penpet yang mereka tak rap karyang. Anda lagi kendu itu nong bela, ngilai ikut ya kedor kemur, oh kedor ke babiang pilai, ya utau nong bela. Bat pikwa bau tau nong bela unwan ban sedang no ya kekam, pilai ikut bau unwan no naduk lam mondi, ban bet tayo ke jingkeng, ke jingdia. Anda lapoi ke mondi, piap kendai biji rumpat wan, kendai siteng rumpat wan, udi nong bela udang sedang wan sipau tuna. Oh kamen sim kala saksia kumno kan sipo duna udang wan bela pilek peni ka kambun tre pikmi linti bon sedang no wud ndo phosi uti udang di duma man sa siteng genta sipo siteng udang sedang tre kam
paman sim te kam suk shu si pau si teng undang sedem tre un penmi kam gumno pendap kam gumno si biji tek ula shong bam jasni sau si teng uni ula kre lum ban senge no pi pet ka kam ha bat ka bainong ka ba pi ai pi kwa bakan kut no kata yo khanang ma video pen senge no andra poi ke sgi sa jan pi ken pi dia ya kata ka bainong pi ok shem no kan ila biang tamba wat wan shu nomar ka kam ka ba pi tre bat ka bainong ka bangai kam ya ha hato pi jupet kum tai kita ki MDC pi jupet kum tai kita ki MLA pi jupet kum tai kita ki MP habang alet ben khun ni election house nam arajar la na nongkram constituency ngalet ngong kum ni ko ki pai ba ngati ngamai pisa hoi pi ngati ngamai kiat hoi pi ngati ngam khawai dawai mo namar ka sinia ka jongai pi nganum ai ka sinia jong piru nganum tre namar ngatip ba ka sarkar kala mang ya kata ka MLA scheme man laga snam bakan ai ki pai ba o ki pai ba ki ong ubriu yu bu komuni bon elap election ka election yu kum kata ka batang ka sya ka dut ai ka kiat ai pisa ai uni itu lade belong nong elap ke hang agata ka por dan ni bang oh ni udang songwai te kewat le jok ni mrei ngala ti jaga hapor lat kor bat ngala ongi ki pai ba lada jok le ni lada rem nganum i ki pai ba nasniu ba ngarem kuput ngayo tang khalai spabut haus nam arjar lai mrei ngala kiu ban lek ban song ban sa halat kor kumbang song ngasa mentah haduk mentah bat ngasdang mani kedu iki pai ba nganang hikai susu iki nganang pensau thu susu iki kumno bagin jet MLA bagi dia bentip kai ka kamram jong to MLA bagi dia bentip kai ka hak ka jong upat ba bat kila wan bun ki pai ba ban wat ban pha erap ngajukren biria ki hateng onga balik wan pha erap enga balik pim jet pat enga men gani mau beli pa phi kertai enga men gani ki pai ba kyong ngim pat ju sung thu ngim kani gadi ka sin ka ban kong ngili poi hat sanu ba mau ba phin long kumni namar kata daw ngale yo ye ga jingi pai ba arajar pra ki pai ba kilarai ban raikot ban jit yang aku MLA ngala jok na klem pelut pisa na yo pen ban ke pisa ka upai ba open kam wan ai jirap kat hadu ba ngamla ban pen kam me kata ka jing ai ga jok pai ba bat kai ke bangalale nadu arajar pra hadu arajar khat pra lingba kata ka MLA scheme ka bangayo ana ka sarkar ka bamdei ka jonga ka bri ka hok jok pai ba nga penmang ying baduk sispa tali sisnem tanggi yang beduk si sepak teli si senam hagi si paus senam kila don si hajar ki yang beduk ki ba ki pat ba jangan nongkram konstituensi kila yok lingba kata ka MLA scheme nang ta si hajar teli ki longying bakin marmat ika yang kesem bakin penkha kamera ki tu ki beduk bapli ki bam don la san hajar ki nongrap ki kinhun put ki kinhun tem ki snong ki thaw kila yok yang snong ki school ki balang ki seng Kelayo ying seng kini ki batit tiar pot tiar tem tenrai kini ki batit ikriam tenrai ban syat habadon kita ki jing syat tenrai kelayo lingba kata ka MLA scheme upat ba ulas tu plan kani kadai ka hok ka jungi bat kani ngalaya sat habadon jinge butu air force ngalami syakmat habawan ra jinge asam rifle ngami syakmat habau khange ka giat ngap pen play kita gadi ki kamram ki ba MLA hak ban le oh ko ki pat babi ngam ko aman put ran singel ni ananga super snow ya pi knang ba pin jubab ya gitu ki bakli jingkli uba arden uleyu ha assembly ngam ju shong ngakli jingkli ngara ki mat ki babun ki bangini kren ki mat ki banlong ga jimentoy ya ga jat menriu oh ki pat babi ndrei shwa he kata kai ki baja kumno kalong ka election ka por election kalong kumno de namar kata raw nga jukli ya ki pat ba kat shabang Oko ki pat babi. Ko ki pat babi. Pi kwa lai sau bnai shwak election. Pi shat ya wat ayu. Lai sau bnai shwak election. Pi don kam ayu, pi kwa ayu. Bat hadin election pat pi wat ayu, pi don kam ayu. Kai ki bangi ki tu ki snam ni kalong. Wat hadu kini ki kendiat senam ki pementa. Tolong bas lai sau bnai shwak election abangi lek chiki snong ki ta ongi I uni upat ba usong shit. Usong shit palawan ka election. La kum ba shong shit ba yo slap ningkong. Kum ka tu ba jingroi ka ba ong mo. Ter la ba lapsan. Ter la ba lapsan.
ban song shit krishnong kathao namar balayo slap ningkong dawan election bi song shit ki pai ba ban election ki candidate ki samla ki long kemi ki rang ba balai ban pan bai dawai ban pan bai kot ban pan bai kiat belikan bus beli piknik beli pan bai siar bai siang bai KAWEI beli upai ba ulong kumni ngamben yu upai ba ngamben yu upai ba andring kli jingkli beli upai ba ulong kumni namar ngas ngotu pandang ala tuat jimut upai ba ul snow kutlat upai ba wong namar ba kamentoy daladep collection tangka kemut ka kemat rung inumi namar kataraw ya menta shwa collection ngin kejit kat bayo samla rong ba ya melek lagalet pan bai kot pan kelong kebe ya ta eli pan bai doi dampang ro ong sa iba pang mat dep situ namar da phamio mentala no phamio da dep collection ni tak kemar phanam isu tataga de jing shisha balik kipai ba kil sale kumta tadaw ko kipai ba oh kini ki bayi kun election du kidai ki batip kitip tu pai ba uat ayu shwa election kitip uat bai kot bai dawai bai kiat kumta ter na kata da ondala jan election kiru kila patha bha ye ki nong tre ju ki hala ki snong ke petni kumne la jan election lai sau pnaite wat nu mi shu li na snong don no snong khnang ba mentip menu bapang menu beduna bai kot menu ba kwa kiat alak ai ma par pelum turum lele namar menta te mlong pentut pala jan collection namar gani ka por kolong tik kumba mi yang perset temeu ni upat ba oh ladum yo menta tu sodom ladum yo menta tu sopoi tamam lele hadin lai sau panai tu ni yang perset la lai mit upat ba rom wat shu thenrei shu ka kut kumta ka shipo ka arpo ka laipo ka saupo ka sanpo snam ka adu bangi kelalong ka jela ka beduk tam magi than shatai lamingi jongari India kabala pinlingo ye kita ki briu ki barabar ban wan sekali gari ban i ye ka jinglong dup jo ka gari ka jongi ko ki pai babe dai namar ka takaraw ken ngi kwa ban ong balei kalong kumni daladep election pada wadiu wat nong keren assembly uai ban pen keren la mega jingi ki nong rap uai ban pen keren la mega jingi ki nong rap sensar uai ban pen keren la mega jingi nong rap sing uai ban pen keren la mengi shen ni sakaput uai ban pen keren ngi ki jingi ki no hikai ki batre SSE ki nong tre SSE uai ban pen tre la meg ban pen keren la mega jingi ki home guard hadu menta set tulop yo tulop sisin lai banai yo tulop sisin ru banai ka kampat hatre be bro sisni haka shit haka kreat haka slap nang ta tangga sithi rumyo ladap election ni wat nong keren oh menta ka kenti te don bok yo nong keren hadu samut assembly bami perthai ka voice of the people party kat hadu boro la chupen kit do dangi bangin keren hadu bangin la shu tangi ka ingin keren po assembly saka sorkaru kaile ban khangla bai kiting bangi keli jingkeli oh pai babi namar ka takraw ka por kala dengi bangin perkhat thamai yede ban sange no kani kor kom perkhat je no mitmat daga bas ngo bi daga bas ngo e daga bas ngo pap daga ba khmit lenti jimen toy tang ha ka to ga shiklep mat ngila de ban perkhat thamai bat kadi ka tag bal plongi ki pai ba non krem bagin je jinga ka non krem kala long ka nong muna ka ningkong but men hagani ro hadin election Emily ngila job Southly constituency ka Maurang Keneng ka Maulai ka North Shillong ringkat ba kanong krem kila kentaj ya ka bor pisa kila kentaj ya ka bor pisa kila jid ya ka nong rim kila jid yu nong ilam but den mar ka taw ngila job hagini ki Southly ki constituency oh kiwei ki nong trei jong kiwei ki parti kida bitar ya ki nong kersian pra kyong kani kanong kersian pra merat kremrai kapisah haisim ka buat hamil tep yang ali kyong iti arden ni rukai bat ka keren hot bat ka keren kot ba bat ka hikai upai ba ban bam pisa ngong a klem hikai ban bam pisa ngong iki pai ba la don ba ai pisa ya pia ka por election da kan mau nang ni smart ong khuble sibun tang ba ka buat taho pramo ngong thangata na klemong klik pan pisa haba ahi de ngati begin wanai kion thong nomor betada ong kenmau do ong khublei sibun tamaga buat tahu pra ni sejop barka jing job jong isawut
ka klam ai jing sngan tangi ka non krem tangi ka maulai tangi ka maurang keneng bai ka not shalom ka klam ai jing sarong tangi kini ki constituency andai ka ai jing sngan ya ka jabriu what keleng ki pai ba ki sno sngan nga trai wa no phieng ni ru pi sno sngan bangi don mangi mata denam dena kadon ka jing sno sngan jo ka jai pendriu balei namar bagi bagi yeng sisa nam takari bat ka jai pendriu ko ki pai ba kenau to sange no ka tu ka bong ni ngas no pap bang akum simpisa wat ang kumta lada piji ju briu la ni ka briu ka bai pisa pinum lai na ka pap pipin scam ya ka pap lada ngahang ni ha umli ngawan ong yu wei somla wan ni he ka ni sampo jar kili bom mi tawi nong oddo ong tai usim ka tanga sampo jar ule u bom bai ula pin scam ya ka pap bom briu lada uyap li tu ula pin scam ya ka pap penyak briu ka pap ayu ka bangile abangi ji ju briu la ni ka briu ka bai pisa ngi penyap dia kalau jadi kon gikti ngi tan arsut ngi penduk ngi penswai ya gari ka be je ka jungi ngala dah ni menangani ngawan po riboi sethi ida ni long tui one meeting ira ba ikon oi kong ai ngan thiet no a si ti kun je pis polak mpm ngamai ida pai da dia ni ngong a si polak yong mm ngamai ngo por election pa pia dia ta ar la jar plantik ki kon le jong mo termar kata kata ngiwan ban pinsyai ban pinsutu ye pi ki pai ba pinong ki ba start ki ba champagne kenau la pi ji ju briu ni ka briu ka ba ai pisa kam ni ka jing jet ka ni ka jing shathit haba pi shathit pi jam dau pi jam riu pinum ne ka kerdan briu pin hiar se ka kerdan marat kum ki blang ki snyang ki masi ka han ba kum ta ter haba ngalek keleng kum ne ngarung men ka ni stay ki yo sepo gentils yo mo siang ki we ki yo Kliriat kipai ba ki pertai ngah bang arung siyo kublek ti ba ai edau kuble edau mau ba ardenu edau bet nomor 4 syathit haduk mentah namar kita tungin yeng ban edau kum gajat menriu ngenam ong syu nang ni smart bangin sujit namar bang yo pisah ngin jit ya kan nongrim ngin jit ya kan lawai ngin jit tak basyana ya kan noilam the voice of the people party kam kuati ya ki pat ba bagin sile yang lain hayung emily ban pan by the way ban pan by kot o gari ka kam jaburam mereka deka kamram juga sarkar ban penpiang ki jak sumar hagi snong ki thau ki kini ki spesi ki sesi ki ban long ki bapiang ni em ki ski ki ba jing start ka q start aduk kata o ka jing start hanga kot ka kia kalanang roy ki doktor ki la bun jat menta don ki doktor ki bepek ya ka kmat don ki doktor ki bepek ya ka kli don ki doktor ki bepek ya ka bniat don ki doktor ki bepek ya ka skor don ki doktor ki bepek tangi kulong snam don ki doktor ki bepek ya ka kpo don ki doktor ki bepek ya ka shing don ki balik pintibit ya ka kam kaklung don ki bepintibit ya ka kam KAWEI balikai bangindi ki toy ki bakumno don ki bepintibit ya ki kenyang jingpang ya ka snido don ki balik ben pintibit o dia ka bam ka bangin bam kumno kat kum ka jinglong juga met ta jingi o ka jing start ki chat pagi chat nong epi lada ka sarkar ka don ka jing ke kli ka de ben pinpiang ye ki doktor ki babiang hagi jaga sumar bu ki machine bu ki test don ki x-ray don ki CT scan baro kini nangta bat ki tawai ki babiang upat ba don kam ban let shlong banwa jingara ngawan lagi ni sini stage po border Bangladesh kita ki snong balatik kum ka hingrea huroi nasnos nei ban pe ka snong kala don repos nam karta nega sarkar kala sui kum tu kam le kam pe ki linti ka singkin kam pe umba mumbi ka light ru kimyo naga ni ka light ka mangi thang mangi da ka solar la ni da tu ka light sni ko ki pai babi kyong la ringi pang ni hapli sa Bangladesh lai hajar ngi ladak ka bai sumar sa Bangladesh ka bai dawai larang ilik seslong tang hapo umkiang tang ka bai kalingim dap kata ka ni ka jingim jigi briu ke badan jaka kaput ki paradok ki palosnam ki jonga ki jongpi ki parakher ki paramer ki jonga ki jongpi lada ka ri Bangladesh kala ban ai ki nong song snong bagin yo e ka kot ka ki atang lai hajar tangka kai ka baja ka ni ka ri ka jingi sanpu artli ki snem ka yat bang yo ka jala tang uwe neurologist uban pet ya ka kli habang ngi mensau don
ka sarkar kampala ban penyo watang yuwi le apo civil hospital ladadon ke jing tengku kali kinong umdon uni unong smart kelek no sigini ki private hospital lada poy po private hospital no kani lahapan snano yang ni ka kli ke ki bidi ki bahing pet to menta pi penbiang ngin yathu yapi bangin hap ban snano penbiang lupa silak arlak tengka kapisa bun ki mamat hiapan mare lamur panram kat sapa banyak man semar lagi bahi gosem ko ki pat babi the boys of the people party kam kwa bagatakan sulong sakum ni the boys of the people party kam kwa bayi ni ka spa ka boleh lu kerku lagalong ki ding ki sit lagalong ya kita ki barpo khendo lani ki kam kontrak ki kam supply bagan le tang ha ka wi longying hagani ka ri ka jing ngem kwa ai kata don ki longying ki bala ban thit ya ka snong umli baro ka wi nganong epi bun pat ki longying ki bamla ban thit tangi lingkot khendo ban snai ka sarkar india ko wan rai ki scheme bafer but tension mangani ko wan rai ka tu ka PMAY kabala kilanang kampan bahas isu ka scheme snai lingba ka blok kidon bun ki bidan kerteng handrai kimla ban yo nomar beli kim dan ka khendo bakin snai ko ki pai babi nomar ka ta ka thong go jingi tolong bagi nonra ya kata ban kintiu rinti lang ya ke jau pat ba bayu nong song snong hagan negeri baga jela ka bagi de gajni ka sarkar kamla ban thau kam sarkar ki khon samla ke belanang ke belasta ka sarkar ka knino ngila sha knino ru wat ki kam kontrak ki kam supply kitu ki bijio kam kontrak supply min swa kim yo shu normal mental la tre hiru MLA minister leni tangi tu ki beri badan senda jongki ka sarkar campaign jingi nong rep campaign jingi nong ri jingri kat badang jingai election judon bakren nong rep dalajan election boro ekran spanga jingi nong rep kai ka baka sarkar MDA kalale menagani swag election sam scheme yu nong rep sam wadi bam rep unong sor bam dan taga peru namar ka dei tangi jing penbit pat ba ka por election unong ri jingri usamla kat badang jingai election ulet training ndradep training uyo tangga certificate upan jirap naga sarkar ban snasem upan jirap naga sarkar ban thiet sampai sniang lani ban thiet sampai siar lani ban thiet masih umyo kot tangga certificate bon ki bakum kita dalajan election part sam sniang wadi pemberi sniang ru wanra sa sniang ka banabar ka bapang yak man sa sniang la jong badana semro bon ki bakum kita BALEI kam don karu kam trei ka bajana namar kam don karu kam perkhat ka bapiang ban syakri yau patba ka jingmi joga boys of the people party kam dei ka jing jarang khat mereka deka sanjur ka joble ngakan mau haba ngarem ya ka election house name ajar khatra nganamot pagani ka dei ka balakut yang hakikam syakri patba khamtam lengba ka san perthei mreng ampoi perkhat baga deka sanjur ka jongle ngampoi perkhat boble ulat tingkai lupai u Dr. Ricky Ej Sengkan u general secretary joka party ubri u kurtong ubaga party kala ibit ban seimadan ubala I kerta I ke jingnang ni start ubri u bangila ban shenia ubri u badan ka nam ka babha ngampoi perkhat boble ulat tingkai uni u noi kai nihu belong ru taun syakri jo utrai ubala wan kata ka jing sku khia bu pet ka jing long jingman ubam sku sukshu tanga ka kam ka butre andai bana am barden kampat day pi bet fin song thai nganung isu epi pila khot nga kamau yang au arajar sipo aga por pisdang ga clean politics ndre aga tu ka por ngampat snow ngampat ithan ya kata ka jing ting ko mga imata ndre nga i ba pila sedang bat nama ka tang ong epi wat num senge don kamania skmat nganton ringkat bapi ngampoi perkhat bu play ulah tingkai Dr. Baskemer bo wei pa unang kai ni hu ubalong unong aiktin juga parti uniru ubri ubastar ubas champang ubaki wei ki parti ke persang bantan ban khat yu re umtre uniru la wan mane don drink up ni kidon sibun ki noi kai college kidon sibun ki kai new kidon sibun ki ru start ki champang ki bangi don naga por ni sandur ke parti kinong tre sarkar ke bala song that ki was okya ya ka jai bru ni don ni ka ta ka kunhun jong kita ki riu start ru champang
ki kraw perkat ki pro jabing ki bangi sandur ya ka ke bangin le mentang la penkre ka manifesto ya ka ke ba uni UMP ubangi ngin jit unlet hapo parlimen unlong usempa usemsong jonga jat beri uban keren ya ka jinge jonga jat beri nadu kam ti doyong nadu ka kam pomding nadu ka jinge nadu ka jingwan jonga ni ka si kidan shibun ki mat ki bangi la penkre bon nek ban ra nang taban putin ya gini ki kam ki bangi di hak ban yo haki kam hagi ki sor jaka jong ki office jong sarkar peng ki ba pun bahagi dan ki office jong sarkar peng hagi ki jela ka jing men gani kala sei si pun ba ki office ki badan hang ni apa ra ko assembly sabu saw na ka sispa jong ki group C ba D ki di ban wan singi try muluk utrai jaka ko ki pat babi dan kamban Putin ia berkum kita nama om simla dan lagi ni snem kepala letno ko ki pat babi nama kita ya ini ya dekat baga voice of the people party yang ini kelipat yang ini judgment ri guji yang ini kelipat yang ini ri ke be daga bapi pi penan kam hok ya kata ka bor ka bapi pidon daga bapi nang ban jit ya ka party but pi pech kin nong rim but pi kut jimut ban wanra ya ka jingkala hagani kari ka ba ide ka jingi o ngay weru igitu ki bidang dana prenga jing artatin hapra na kwaru agani ka por ka pamenta bani wer yagitu ki patba ki bidang dan hapreng ar jingmut kibadang dan hapeng ar jimut kibala sgo i ya ka VPP lani upra kibala rai ban kershan MDC ya upra kibala rai ban kershan MP ya upra ndrei o MLA ndrei MP pat kyong ni sa Delhi te dangla bon phai biang ka kongres nomor ka hagapor kongres ngim de jinjar than kan ni gani hagapor kongres kamlong than kan ni gani rei ko ki pai babi sha bangani tho EP pa lada kamdei baga seng kongres ka bakala ka BJP ka numyo lat ban sensyar ya kani kari India balada pi peji ki jela ki babun hamshu ka seng kongres ka ba sensyar mrei ki de ki seng trairi lani kita ki seng rilum ki bangi au mangi shani namar ka takadao tongiru ngin pen klan ya la jong ka party ka bala seng hagani ka rihi ka jingi hangte hawat kor hayeng song jonga haga bangila seng ye gani ka party ngele khun ban yo ye gani ka party ko ki paiba ngin sei mentai la jong briu bon let support Delhi ban ya sa ye ka jinge ka jong ka chat ben riu Denmark ka takadao ngi don kam ban sgoto o ngayo mensim habang alek keleng-keleng kipai ba kimi man Sngap ye jing pensai mdei ta bagi mi kipai ba alek kila penpau bangila kershan lupa teba aya ka parti ngila rai lupa ban thep be yau pra Denmark kata daula de don ong pile ayu uni upra marwe sepo parlimen upai ba u juba bong no ngemtep ule ayu tamatang gawe ngila rai kut ngila botong ban penjob yo pra hagali election MP o ko basno tna kat soba galet tengah ngai wat hagani ke snong wala gani ke snong ret kabam de ke snong heru ngatrai danhi ke bala rai lupa ban kershan yo pra ki bam le ran ban pen paru bagi kershan yo pra kumbalong kiwi snong mo tengah laban ong hagani ke porto rakti mo kitu ke bala rai lupa ban kershan yo pra to rakti pingan pekang ne pekat ni wat hang ni rukan ni ke bala rai aksi lupa ban kershan te kamlong begini keren upai ba ulah dia berai lupa mentah longkat palong jakat baca ngenom yang ke parti namar balai kibri gyong ngilamat ya ke kongres ngilamat ya ke NPP ngilamat ya ke UDP ngilamat ya ke HSPDP ngempat persang ya ke PPP rek ke bangi ko abanong ko kipat ba lada pikir shaningi lada pi ai ke jing shane hangi Pinnam babi Henry pin benot bagani ka seng kami kam dir por pinnam babi Henry pin benot pinnam balei kami suppose na menswa
Lana kan jingle mi expose na menchwa ngali ngala perta ya ka jingkala na du ara jarsi po ya ka jing don kam ya ka sinchar ka kharar ka bakhoj o ko ki pai ba nganget philaya star philay champang o chief minister uang kumno mo habo wengi tiki officer ki batre hapo lokayuk ta wong maru kwa ban tingkai ya ka jinglot jing sep juga sarkar uwengi ki laingot Utung pada sispa new purungut kita ki chairman, ki co-chairman, ki deputy chairman, ki vice chairman, kini kan ki beri uji ki parti baper ki badon naga sarkar. Bancu BAMEI ya ka hok ka spa ka jo pai pa. Kani nginang kiram kum ke jela. Nre thong chairman ya ki president ni ki nongket kam jong ki UDP, jong ka HSPDP, jong ka NPP, jong ka PDF. Oh kimi hadu sispa pili kitu ki kerteng ki bami namar kata kadau ngingyong larau pajba uai ka jingsaya ngin pendu yakini ki jing pulut put namar upat ba u jinjar ngin pen klanchwa ya ka plataka juga sarkar khnang banyila ban ya rap pen klanyi ki jaka sumar pen klanyi ki jaka puli khnang ban penduna ya kata ka jing penjinjar ya ki pajba ban kentiu ya ka khai ka pateng ke rap ka riang bat kumta ter dan magata ko ki pajba kiran sipun ki mat ki baga parti kala penkre nangam tau MP ujungi uban let tagane ka por ka kerteng jui Dr. Ricky AJ Singkon nga kerpa depi komila batha ba phenum skoper namar bapli hapan be keleng ihapan penbiang ruban penkre ya ka singi tap kerteng mene gidan se maurang keneng gidan se giant hills bangin hapia pia bangal rai bangal jit bangal wanhi daladi shani namar kata rau phenum don kata ka jing sanut henrei nganget ba phen sai kendu ya uni ukertong ujungi amshu kumu kertong MP henrei pinya kendu yu kumu MP hago ngini rai ngini mi ngini penkran bam dei tang MP election I can one MDC election how pra one gamel election how pra persang ya ka VPP bagan sinshar ya ka ri pensai bangange kipai ba kilamat kilakan mau haga por bangalong chief executive member CM for this council ayu ngalale kumno kipai ba nong yo kipai ba nong re balik ki it kinong yo balik ki it kinong rep yo barden kamde bagi su it buk dem leye bagi le I tang re upnai long CM kumno u yap kumno u yeng namta jongki ko kipai ba bi namata sai si nagane ka por komta ngi ya weripi ya ngini ya lang bani khlepat ya gari baga jabri kumbang pi ka jimi jaga voice of the people party kamdai ka jingchar khat kadi ka sandur ka jongle bagan mi kini ka party kini ki noi kai nihu ki noi kai college kini ki officer bala shong thai ki beton bani ki krem one bat pineso bat ka BPP bagi ko ajimen toy ndre bi ki ko ban no yu senyang u benhei u jongki nam ta kini ki het ki berit ki ba menta ya ka party pra ki kelung ki kena pem lengo menta kat sabalik sukat sabaru menta hau pra pe ya tu kali menta ro hau pra kat sabalik sawa pra ki kena ke bedang ret wei bengi lawan mangi pra lawan lawan hau pra ki kelung ki bedang ret ke bam palai keren sisnem siteng arsnem duna masni asno ke jingroi la hau pa kai gani ka mayan play kabo play open ya ka judgment riu lingba kini ki klung ke barang khoi ke barang small ke barang hot baka lawai ke jongki ke song haga voice of the people party ka jingsnga namta jongki ka song lagi nongelam joga voice of the people party ya ke namar ke tagrau nginam phai shu shkamon nginam phai shu shkadiang ndringin prince kem ye ke jimot ke jeprkhat nang ni shman ola da jan bon ai pisa nang oi pi ong khoblai shibon ndrei ka bot hau pra kata ka dai belong ka raikut ka jingi kum ka chapri te ka dai ka por ka pamenta haswa bangin penkot bangan penkot ya ka dai ka jingkren ka jinga na kwa bangin ye perta dau ngiu pen scam ya la ka jingmot je phat ya ka sharp jong ka party to ngini yang lang mangi boro ngin tur hangni kham hangni akhmat kite gi bidang sotai ru wan lang sini ale ngini perta dau ngini perta bok ban peni banda ka ni ka dong ka tan wastu ila rai kum ka chat riu bangin ai ka jingkersan tena marba kamdan kalai oh kerpat ya pi paro to
Ngini penmeri mobile jongi tik ting ini rai mobile ban tebe sejong kanang ban long itna keberan ke mobile tin say ke mobile ngini thang ke mobile kita keberan chatai walang sini kita keberan sisilan semua walang sini ngini perta bagan mi ke store ke bayar teli hagani ke por penmeri ke mobile kanang ke itna kata ke kom perta pra o ke nong ani kita ke jing perta pra homli ke ba hampir nagi dong boro mo penmeri ke mobile ke ji wan kita keberan chatai boro walang sini kita keberan sedukan la pila rai kot lada pi snoto bapi ko abin dan benta harga tma pusai bangsa harga tma pusai jingdo harga tma pusai dimension tma wan sini sekmat wan nong ke pekai oh snole ran pi bachi pekai aba ki be ke khoni tma ya ga bangsa kumno kita ke khoni tma pusai ga bangsa kumno kita ke khoni tma pusai ya ga jingdo kumno kita ke khoni tma pusai ga jingle sini yang pekai semanga ngani dan benta Nasib orang kuliah pilai naikut dan bentar kali katma, nginjat dia kali katma, tolong ini pertalang, ini rah ini tiga mengira mata, ini pertanda dan suara macam, nangi kan pek kal air keleng, oh nabi prak kat sebalik, kiwai kisnong, ngayu i kena putong, bakin pintu koin, yo budam jo prak, agar election MP, kena pintu rong yo tu budam jo prak, ni rong ni bertangin rai, bangin pintu koin yo budam jo prak, agar election nang bandar di ponyo, kin pek tangi di mesin kin omlong me kon itu, pek mung tay prak lah dan koin tu me, ini nyau syuk kuno kat ni kan ni, tong ini rai, ini putong mangi roh ni, ini pintu koin, yang ki budam prak, agar election nang ni sikma, ini pertalang, agar kapor, bat suami ini pertah. Ada kerpat ni pitong ini kenal orang makan jituai yang ikin nanglam ngiru kumagi jituai ini tuai makan yang bengin isya yang kata kesni ke bawah nomor mengiku kita nanglam ngitip lima abad imsa agar pergi nangatip ngamla abad imsa lalu nganyak ngamtip tong mangan hat yak agar kesni langan yok nganyak temenem ngamtip dari tong beri betul dari tanggawai ke bengi itu apa suap bengin dia suap bengin kelak nanti kerja ikut abad i bertai keri ke sini kalong keri beruspak atau senang kejadian pasti kalau baklan berkebaya teli ke taruh ngajin perang ngajin ikut empat bah yang air petang yang kilong dir mandir yang keri ke beruspak baca keri ke senang yang air petang yang kilong dir yang kejadian ke baklan berkebaya teli ke taruh ngajin anur ngajin kuah ngajin tongkin nanglam tongkin pertalang akan dikapor bagi ke nanglam hapra jam sesisian Kublai sipon, kublai api, iwe iwe. Kublai kurbuy api, iwe iwe. Kublai sipon iba arden. Yang dikran jauhi, kunjung yang